wat nym ïa khih paidbah. Leit ïa ka vote ka jong phi jar jar ha kyndong, ñion beit ha budam jong u Prah ha baroh ka constituency jong ka Bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Ñion beit ha budam jong u Prah. Wat nym khih kulmar jingmut jingpyrkhat. Wat nym artatien shuh, lada phi ñion ha u Prah nga ngeit phin ym don ka jingbabe lashai lashisngi. Te kumta to ñion beit ha u Prah ha ka 21 tarik jong mynta u 2025. Ñion beit ha ka shap ka jong u Prah, wat nym khih paidbah. Ïaid ha la ki jong ki jong ki constituency, ha la jong ki polling station ki jong phi. Bad wat nym pyrkhat bun jait lane wat nym bieit shuh ïa ka pisa kaba ki la ai ïa phi. Wat nym shim lada ki ai ruh ïa ka pisa, namar ba lada phi shim ki sngew kata ka mynsiem ka jong phi ka ong ba lada nga shim kane ka pisa, te lada ngam ai pat nga sngew kumba nga leh beiñ ïa u briew. Te wat nym shim shuh ïa ki pisa.